khôn ki ti ka kurem ki bahayeng ki baet bathoin ki paralok parajon na lor ki weipat ki la ai khublai khat du yo Bah Tiklu Jyrwa ubadai u nongkiew lum batwet ka Jylla haswa ban tap don buram yakamet basa jong u ha ka no phais ngi jong ka khat wei tarik urisau arajar arpuar hau lum jing tap ka balang Presbyterian lum paring kani ka jing ai khublai khat du yo teu samlarang ba pa life sans nam karta kala longru hapdeng ka jing thang man sim bat ka jing i mulung ka ba amdan kentien man batai kumpan syukdo bo Bah Tiklu Jyrwa udai ubala jat rengkat bat ki wei pat ki nongkiew lum ha ka saw tarik jong risau araja arpuar hadien ka jing tua ulum tha kat ba ki dangwan pai na ka ba kiu yo lum Draupadi ka danda tu ha Uttarkashi Uttarakhand lapin tikna bo la khlat no bat la yo sei ka met basa jong u ha ka pratarik urisau arajar arpuar kamet basa u Bah Tiklu kalawan poi yeng sa ha upper lum paring ha ka janmit jong ka khandai tarik urisau arajar arpuar Bah Tiklu udairu udkhot jong ka Meghalaya Sports Climbing and Mountaineering Association bat kani ka jinglet kiu lum ka dei shipenta jong ka jingsha hikai Advanced Mountaineering Course ha ka jaka pule Nehru Institute of Mountaineering NIM Uttarkashi Kisngiu briu kilong kumu plang kumu sentiu halum kumta upho nabakal air kayat halor jong u ti umdon shu bat ka jaka jong u kam itu shu ya u Henry ka jing sneu try ka long na bom chukut shibom chukut agita gi bishap ting ya u bat ka hok jong u ha gi khod Hakita ki baraki ya jutang jong u bat ha ki bakkenmaw iki hukum jong u banle Ano na tuwang sa